Syukur nakaslem jong unongsan hima. Abang Iwan akan ika meeting kepala penbet lang dengan Sarkar Assam dan kata Sarkar Meghalaya. Tunggu beri osno bakal dikawa. Dia penbet lang baru arti ha lampi. Ani ha yo lampi kebadon. Ke kendiat kapan snowlingo bat kapan snow tang ni bani iwa. Akan ika meeting kepala long mitas ni. Ba ngitip mengingitip bahalang pi di majoriti di beri di beri besar di dika di Assam di Khasi buat di Garo. Hindi na do sedang ban keren priang adu bahadian adu kapau ba teng kim nyo di Khasi. Nama mereka kian Khasi kita hadian do lengbai ba renik di minister in charge di PNG kan kelak tian ikut di jingkeren di CM Baro. Kursin ke jumi ke pentin ke baong ba ngingi long komunal sama mentak lanang pau ba menolong komunal di maki hikim henshu di majoriti ki Khasi ki badan hutu ki basa dan kathan lang pi naduk na mau skar ter syaduk sini serum de ki brun kondong ki bam danang bah tho katar di ke putih kim da suku bhai ki kareng ber Khasi di ki sujok bet stang ka sujuk pensyai hadir Andai hang tu ko mo kalami ka pentin ngaduk ketua bapenya jaga meeting pentai kala keren syai bahkan keren dekat Hindi dekat Garo dekat English dia keren don su ka mention dan rekat badang ya ke meeting ilanang isu su ba leng ni ke meeting umdai ba arrange dekat Sarkar Meghalaya di ba arrange dekat Sarkar Assam kaba kila ya lek ban avoid ru ba ki Khasi basa kan ni ka dong kathan kinum tip buat kisiem buat kirang basnong kipat ba bun kiptip officially hindi kisubana nang ni nang tay te hindi sunodon bok akan isni ba nilaya poi baro ki para Khasi ki ba don hakan ka dong thain kat ba ki para Garo ki jungi ki ba sa hakan ka area te sakaway ka ba nakaliang ka jungi ko aban penbet khendiat kalong oban kentho khendiat lane ban keren ni kalong ka jingja jong beriu ke district council katu ga digai ka penlingo siya ini ba Kim Khenshu ke district council ga diga council hajing siya ka bapet iki jaka ki puta ya ka 6 schedule abari bat ba yada yangi iki jaka ki puta ki jongi henry ha menengi si i binyo stang ya i MDC jong rambrai ibayo yo bandon lang tu henry lak nang ta ki don bet tang ki jong state government tekani ki baro ka bu ka jinglingo namar hakakat arteri gubernur bapra arjar arfuway ke don meeting hapo Tresem Hall jongga regional committee on boundary hakaba ya kaseng ke jongi ru lakhot ban ya don lang hakatu jaka ngingil ayo e ban ya don lang hang tu ngiyo i baki MDC ki don lang ki legal advisor jongga district council ki don lang bat ki wei ringkat bat ki CM ki nongelam snong ki nongelam seng bhalang ki yo e ban ya don lang hang tu ka pen i ba khendiat ba ka district council ru ka don ke nila yo ru ke jimpen syai ka tu sni bangi suthu ba oi ka state government ka dehi ka ba khli tang ba ka ba yadai ka khando ka siap ka dehi ka district council ten nakaliang ka jungi ka ni ru ka pen lingo khendiat kala bandai ba ka klet ka sarkar ne ka kiar naki kala bandai ka wei nakaliang jong ta tingi ngi kwa ban ajing mut biang ka sarkar sai sin kumba pila le ha ka meeting ka bal adab ka regional committee ka balalam khmat da iba Renekton Tongkhar iba di PHE minister haka tu meeting ke balak dep ngi don lang baro ngi sutenat ban keren re kumbakan jab yang kumba jam tas ngi kalong kumba ignore lani bam itu ya ka district council ngi kenturu ke sarkar bahkan kenthop lang ya ki sieng ki sirdar ki rang ba snong jongga ni ka than border baro kebakin ya don lang haka ni ka komiti kini yo ban ya sandur lang kini yo ban ya penbet lang namar ngingitip bhai kata ki MLE ki MDC ki ne tang sansnem ngimtip hadin sansnem lakin dang long MLE NM Henry ki CM ki Serdar ki rang ba snong ringkat bat ki khun snong ki rang ba ki bodon hakadong kathan ki ne juno kat ba ki pat ba hi ki dang ibet ya ki jaka ki puta ki dulir ki khaput ki khamtip hamaki ban ya ki MLE ki jungi ki basong hangte ko sekretariat ti nakaliang jungi ka seng isngo ban kentu ya ka ni ka Sarkar MDA kala lam khmat do Konrad Sangma bun simkhia ka ni kumbola ong mane ban simkhia hak ba yade ka ni ka kam ban simkhia sisya hakaban
kentop lang mensuangi nagaliang jong keseng sisya nakapor sa kapor ada kisnem hakabaya day kani kaboda isu ngimpat jui nilai bud din nakapor sa kapor but ngi kaladon kawi kesin ngil ajung murru ya ka sarkar ba kin khot ya ka tu ka kai phot ka bala adab ya ka ban syong ka bala adab ya ka ban jurib ka bangilayo ya ka ban syong ya ka mitin khat atarik ato nakaliang jong ba renik ula submit ni an ya ka report hakabaya day tu ka kai phot namar tu mengi osno mene ngi osno ba CM jong Assam ong ba Kamrup district adab ya submit kai phot ni kenturu ka sarkar bukan simkhia kan simkhia ya kan ka kampat kan le kham kloi no te kawai ru ka jingkran mane ka bakiki ong ban maintain ya ka status quo hakaban ya pentrei ki scheme ka bumut nang ni sakmat lada ka pentrei ke sarkar Assam ru ka Meghalaya kanung pendik lada ka pentrei ka Meghalaya ru ka Assam kanung pendik ya kata ka status quo ngilai ina duk mensua na duk gisnem gi ba mensua kala juyat ka status quo hang ni than border tamangi i ba man la kapor ka sarkar Meghalaya ka mut ban pentrei ka kanung ka scheme ka sarkar Assam hi kejuan pendik kam jubat ialah kekular ban ong ba ngin maintain ka status quo ngin ai nuk sai phi ka surok ka ya ka pentrei hingga om syak asyabari nang ta ka light hapo umali hang turu habakilet ban pentrei ka sarkar Meghalaya ka sarkar Assam ka wadah pendik te ngingit scam banang ni sakmat kumba kilakular da RGCM mangingin pentrei kin bat kin burame ka status quo nang ni sakmat ngi kenturu ka sarkar Meghalaya bakan instead ya kaban penyo ke central scheme hakini ke jaka kisurok kidang bun ki PMGSY kiwe ki scheme kidang bun da kaban ya trelang ringkat bat kipat ba jong gani ka dong kathan khanang ba kipat ba ru kin snow sngan kin snow ba kadai siya ka scheme ka ba la de ban yo banta siya da muki o ngila de panpaw nakapor sa kapor andrai sesisin pat ngi snow ban panpaw ba ya ka sarkar Meghalaya ringkat ya sarkar Assam bahaba pipenbet you put burom ya ka sentiments ko jong pajba perkhat ya ka jing kwa jong pajba aba pipen bet you put pet lem ki basyong kaput laki bun ki khasi ki garo ni ki bun ki Assam namar ba ngihaban pet ru ba uput usam jong ki hima kat kum ka district council ngihaban pet ru ya ka rukom im ka tradition ka culture ka jong ki ka ketin ka ba ki keren ka niam ka rukom karukom im ga jong ki biru ki basa hang tu lada kadang ya dehi haduk menta ka bangi ngitip kadang ya dehi bat ngi ki khasi ti de na ta kadang ngi sungu ban kwa ban ong ba kini hi ki jaka ki badang bun hi ka population de ki khasi bat ki garo ngim kwa bakan le si Assam namar wala da kalet si Assam ngi latip lupa ba ki khasi ki ban hap ban sa ki bangat ha Assam kin kalarit pad no ti ya kata ngi nakaliang jong ka seng ngi sungu ban ajin mut badru ngi nyai ne ko mengilak juyai dawan aduk mensua kom ka seng ngimpat jusange haduk mentah ka bayade ya ka border issue ila joy dawan ka por sa kapor ni kwa ru ba hakani kasien ka pamentaru om bengi pentut om bengin pentut no ikata ka jing ya keren hapadang RTCM ringilingi ong nang train ok Hamstead nang penyan ok Hamstead ringkat bat kita gijing ai gijing mut gijongi la da fisngo ka badai ka jingwan jongi kaseng hakani kasien ta kalong ban pen i ba kum gajab nru ni trep ni dom i konsuet ye ki parari ki paradong parthan la jong ki besyong lagi ni ki jaka ki ba e bat ki bajenjar kata nah kalian kasem misim ba ki khot jo bri ni trep ki besyong lagi ni khapun ki dei ki sipai ya dari jo gajab nru jongi mar klemaki kamdon jingmut hai em ladang ya dawa katno kata ka jing put de maki ki ba sya ya ka jing e borok de maki ki ba sya ya uslap jo pria ya kan ban defend lan ban protect ya ka territory lan ya ta ki put usam jong ka buri unyo trep ki jongi leng baki sinong ki thau leng baki et ki hima bat kumjuru ka jing trilang bat ki seng bahlang ki ba per nakaliang jong ka seng ni sim ba ka jingwan jong arngut ki menteri bangba jong arteli ki jelah ni kapor kamta kalong ke ke ba bah amar kadon kam ho banwan ra ya ta confident building banwan ra ya ta jing ai mensim ye ki bru ki basyong ha border ba kinyo ya ta ka jing sungsangan ba ki bos sarkar ki don ka jing temu ban pendep no ya ka jing penbit put penbit sam ha kawai kaliang pat ni sungsi ban yo i ba kajing pen krek ya ke program berok kawai i kumba ka West Kasir District Administration kala shu ai
Lane kala serendar no ya kajing penkere ya program para kawai haka kameruk district administration. Dafin pet nadu ki banar ka klam semlami watang kantin lang piru. Lami tau lumpui ni tu mstu tau haka hima kasi ngimdon kata ka sinong ka ba maki kibo. Hajing syah haba kadang diga disputed area lada ka asam ka objek dia benbulang pro atli katen. Isen ayu shipment star jongi ba uchip menstar ka asam haban wan hak kata ka sinong belajar kerteng na kitin asam om syu ka sinong ba mengingi tip kum kalangpi kani kelong ka eke ka ba ngi haban penrem jur ya ka district administration ya ka jing surrender ka jongki ba ya ka jing IY pateng ka jongki ban penbet kat ya kani ka program ban IT bet haka asam district administration ni oi nadu ki ba check nadu ki ba penbet ya karung kami kide be ki pulit asam kide be ki beru jong asam ni oi sa gitu gini pali ki deng kita ki VDP ni ta ki AKA kani kelong ka AKA ke bang ngim nom la bas ngi hap IRM ni kentu ya ka district administration West Khas Hill banang ni sakman kemdei syu banang IY pateng banang melin ban sushim sting ya ka kam kide pen I ya ka authority jongki ni ki pajbak ni siu tax ya ki officer ya ki police om dei bakin pendem haka authority je asam hari ki dia benar trelang ngomong bakin penyat makiru hari ki dia benar don haka ju kabor ki dia bendon haka ju status ngim kwa benar I baka asam kan dia jeep kan di si West Khas Hill kan dia trelang ni kwa bakin long rengkat ka bompat penbet yo put usam ju kada thok lumpui dia bentok lang pi ro nama beli kelam kata kam don jengmut ya ka district administration bakini wan ni lada ka dei ka function ba peniat jo da ka asam bor kawai kan sai ba ka dei jing peniat jo ka asam bor kawai dia nak kadaw nak liang khaseng ni haban sim ya kani ba hoj ngai khoblei ki kita jing tri sitom ki jongki ya ki bangim sim la yo I ha ki singi ki bladep rekumba ka paum ta I kumba ya bor kawai program ba peniat ka asam tam semdon bantai rem ka bakliati ya kum kan ngim so ya hap I penrem bar kaseng ni kwa ban kan sai baka jinga penbet pot apa deng maklia ba asam kadi benlong kat kum uput usam jongki hima khasi au boleh habang ipai syaka paragraf arpo jong khasi cedul ka kerensai ba kiput usam jongki nun khasi stit de uput usam jong ke SDC bot uput usam jong ke SDC de uput usam jongka stit jongka maklia hibarapoi kamut ladang itip bat ladang ngila baniada uput usam jong hima khasi ngila la baniada uput usam jongka stit maklia hibarapoi klem kata kam kanamdon kano kajinga penbet put kapupura tinggi banjur ba kajinga penbet put bet sam hoj mata kasingi sutu kadi tangka good gesture lani kata kajing wan ban su aimen sim ki pajba jong kadong than ya kabang isngau hoj kalong kabaron kam ki pediang I welcome ya tak step ke ba lashim da arnut ki CM re ngi kwa bena I pat gajba kajinga penbet put penbet sam kadi berlong kat kum ki put ki sam jong hi makasi kat kum ka paragraf arpo jong schedule bat khatam ngi kwa bena I bahakan ni kajinga penbet put kam dei ban dan tang kajing le jong sarkar mekhlia marwai klem tip ka sonsel klem tip ki CM ki hima pat ki sinong ni kwa bena I ba regional committee jong ka West Khas Hill kidi ban kari along ya barok ki stakeholder nadu ki sadar sinong nadu ki CM ki serdar berkhamtam kadi bendon kajing ya snok tilang jongka diskonsep kumba pitip kalang pi lani kanong mesau simsim kalong ka ke bak hamlong kalan bani compare bat ki wiki lain tili sektor di hoj wala da kamdi makana ha ka first phase ri ulong ba kandon ha ka second phase Henry wala kataru wala da kamdon ha ka first phase ngi kimi enti ba kan rung ha ka second phase Henry nakliang jong ngipat kumki seng pahalang haka jing trilang ki dor basnong ki hima ki diskonsil ba state government ni habanong ready lupa ya ki kot kisla ni habanong ready lupa ya ki map ni habanong ready hakanu ko por ba ki don kam kumbang UI ha ki lightly ki sektor mo tarabari hahim sektor ba ki wei kadon katu ka jing issue ya rakti mano ba khambun tinga sopan ong ba kadi kamram jong ni wei po wei balada don kum katudu ngide benyami sakman ban pen I ka jing bun pait ro ngide pen I ban pen I ka jing don kot ro ngide pen I ban pen I ka jing don kisah-kisah taru ngide pen I ngi hapana trelang ngi hapana tre stom nginom la ban siong ban depend tang ki kot nginom mami ibriu onom la bang ban su depend betang to poj ba klem mami pat ki kot kisla di barok ngi hapana trelang kani di ka por ka ba mangikum ka jep ndru ngi hapana teli kawai bat ngakwa banda kerpat special ya kan don ya kan ka hima ngitip sai ba kadon hap deng ka kenrum kan ramah po jong ka hima hanrei ngikwa ban kerpat ngaurit ya baro
kinong sang ba nginwan ngin ya teli lang nam ta kan ka isu kam ying ki kam sem gi jong ngin se penbe ya ying sem hanrei habadi bot nong shun ba ya banabar ba wasam ngidi ben teli ka we katang i kwa ben kan sangi hab ya teli ka we ka kam ying gi jong ngin se karan haying habar ngi hab ben itang ka we ka sur tang ka we ka hima mar ngim dan ar hima ngi dan tang ka we hima ba handi kata kadi ka hima no masau ka tem ga jong i kum ga jeb ru no trep kolong ban penkesan yu put usam jong himanong masau baladang ilala man penkesan yu put usam jong himanong masau ngasang badong ba proper percent jong kam put ngila jong ba kabasa ka ditang ban sim kat kum ki jingdon kam le segi ki meeting bat ki we